Ucol gang uong ngila wasau dongki hospital baro haka bakadu ngisem bapidan pin ban hang ne ucol gang ulapin ika kon ba u kapten ri ula sim yaki sian bat ucol gang uong deiling baki ne kitiar pisiat yaki para sipai pila yarap yakato kakentei kaba dei kanong sentian u kapten ri uong kam dei kanong sentian kadei kasamla jonga bat ngahaban nyada lada don mano bapin mensau ya kasam lajong nga ucol gang uong ngala dep kam dei kasam lajong pi ngadon hok ban pinyap yaka ulak hot ya kispa jong u ban kem no yo kapten ri tinsan lawan ukpa u kapten ri u badei u he officer bat ucol gang u haban salut yo u ukpa u kapten ri uong balai piwan ban kem ya unong pang badang syat sumar hatu pin patip ya kaan ucol gang u haban lek no da ka jing sorem hadin kata kapor ulama ya la ukun lajong ba open rung ya ka seri ha ka national team bat uong da ka jing bitar deina kene ka daw ba na ka security department kilamud ban kem ya pi ngamla ban yarap ya pi halor kene ka benta kakmi u kapten ri ka ong yala ulok jongka jai wan nom hela kumta hinri ukpa ailat ban sya ya ukun lajong bat uong biang ya u kapten ri balai piarap ya kato kakentei bat piladon ka jingma ya lade lada pile ya kebabakla kakerdan ka banga badru on sa syapan hapno bat piru pinyok ka jing pinsitom ka bajur u kapten ri usus ngam bat keren si kentin ru kakmi kalayarap ya ukun lajong ka ong baplingi don sa une ukun senrang jongi bat nalor ba ulah syasiat udang syak sumar mentahang ne pila dei basuk sen e yo u basuk men ba udang em ba pinang la ban yu i yo u kumne pila dei ban keli yo u hato ulah sitom jurna am henry pikin het pen ban yo u pidei ban don hakaliang ukun lajong om ha ka kenhun ucol gang ukpa ulah sabjar ya ka jengkren kalok jong u hadin lawan sa kasiodan bat kakmi jongka kakmi kasiodan kale melek sosin e ba u kapten ri ulam mensau u kapten ri uong mapno yang ngabaro kane kade kadau jonga banga salong hadukan ne ngin saya keren bah ondang lajam nang ne kaseri ru kalaburi elade ban laj ban yui kasiodan ya kabaka don sa hospital bat yapang u kapten ri hadin kasiodan kayu i ya kasembol jing i ba kaseri ka pendaj ha ka uniform u kapten ri bat ko ong ngatip ladon ba ap ya pi ha ka ne ka jing thia mano to ya thu u kapten ri u ong kade kata ka briu ka ba phila tharai ha po mensem kasiodan ko ong pia trelang bat ka ban pendep ya ka mission bat kata ka briu atau kata ka juk ka briu hato ka sumar lang ya pi u kapten ri uong siodan ngan ya thu ya ki sisya hoj la slem ngalaya trebat ka hadin ka japin banda kumne babaro arngun ngiya syok jing i ngala itenat ya kata ka kentei hisin bangla i ya ki wei kas ngoba ka jing ya tho jangiru kanom jasyu kasiodan da ka jing pat ka donut ka ong deina ka ne ka daw ngala suthu bakum no pia dei bat kato kabriu ngayos ngoba kan salej paino ban mentoy ayu pidang i ja kato kabriu kajing ya tho jongi la depen beg bat nganom ken randen bat ngan abeg bat ka dei bej ban urlong wat langi dei tang ka arrange marit bat kasiodan kalalej no kasiodan kalalej sa kakimi jongka bat ka ong ngin ya pasu no ya kijan ya tho ngidei ban ready no namar kapor kelajan yangi hadin kata kapor kaseri kelalej no obat usong jon kampua syu ban pentut ya kasiodan namar ba kapor jing ya tho jongki kalajan usong jon ulai lam no ya kaseri syakawi kejaka ka bakam cengai na kanong ba pong yang kaseri ko ong song jon hatu pila pentim ne em hayeng bangadang em usong jon ulat thok bat uong ngimla ban kol ya unombar nang ne sya kasau Korea
Henry ngala pentip lengba upara lok jonga ubabat ya unombar bakol internasional kaseri ko ong hato kilatip bangadang im usong jon uong hoon kilatip lut haying jong pi bat baro kilak men bha bat kidang thawlat menta ba pinyo ban penwan phai no sayeng Henry hasau Korea ki bahayeng hasem jong kaseri kimtip ba kaseri kadang im lain no men ba arjong ka ubalaya subuj bat usong jon haying kaseri kilapen bena ba kaseri kalayang ukpa kaseri uong kaseri kebadai kakun ba ijonga kalajak mentala dap si benai ban ngilawat yaka ngimlasyu ban syam ya kemen yam jongka haka jingrong jong kal er kebajur mensyua ngidon kamban jet thamai no ya kinong peniat ya ka company jongi kat kum karu company ka company jongi ngide ban lep burom khadu ya ka seri ban ngiladep ban register ya ka des certificate jongka baro ki briu kla kendet balapan bena ba ka seri kladep yapno hajaka ka seri lajin no uhun men ba ar ka seri ban penyat ya ka company kumbang item dei uhun men ba ar ka seri ba utip ba ka seri kadang im hanot Korea lengba ka jinget hu usong jon baro kinong trei kla tapti ba kila yo ya CEO ba thamai hapo hospital u kapten ri ula sungulungo baka seri kemuan paisyu syaka jaka tiapang jong ula kelina ki parlok jong omdon bayu isu yaka u kapten ri ula kwa ban pej lengba ka security kamera bakumno ka seri kelajak no kesala yu ka wi ka kali bawan syau ya ka seri abaki la klibnya ya nomor plate ka kali basyong ka seri udai nomor plate na ka security department bapen don kam ucol gang nomor plate udai ubasulet thok ubalaya lam ya kada usong jon haka ying basa mo Henry ka seri kam tip ba u kapten ri ulawat yaka usong jon uong haka seri tosano ban ngasyane haba piladon yanga balai pidang kuslai na benta u kapten ri wan nom yajan syu bat u kapten ri lada pi yajan bat kajing em jong pi kan don ha kajing ma banadu benta ngakloi ban yarap ya pi ba pinyolik pai no South Korea hadin kata kapor lawan kasiodan ka ong ha u kapten ri pila thok yanga ba pi atre ba kato ka briu to penya kane kajing tho kane ka briu ka de na South Korea ka balajak laslam balai pi buri ya kasane kumno pi syambat ka u kapten ri ong hot ngalai rap ya ka bat ngalaburi ru ya ka namar ka poisane baka syak rong ha kala er ka bajur ha kapor baka syong ha ka parachut kasiodan ka ong hato pimtip baka jing im jong pi ka don ha ka jing ma lada pidang don baka to ka briu pisat dulut ya ki eki baro wat ya ka ba pilayo ru katib baka sasya penyap Henry pidang internet pat ya ka u kapten ri uladap da ka jing kuslai bakumno ulle namar ulai i ya ka seri ban ya ka siodan Henry u kapten ri ulai no kam kren syu ya ka siodan da ka jing telot bom pat da jambha u kapten ri ulamino na hospital da ka ambulan da ka jing rap ki doktor ki bas ngui je nadu ba uwan syak sumar u kapten ri ulalej banwat ya ka seri ha uwe ulum baka seri mensyua kamut balik pai da ka parachut Henry kam don hangta ulap hai biang sya hospital pan syak sumar biang ka seri haying usong jon kaleng a kam mensem baka lamis ya u kapten ri baka mlak syu ban yu ya ha ka we ka sengi u kapten ri ulayo ka kol na usong jon u kapten ri ong ngatip hidan bat ka seri sya pidan menta ngan wan sabadon mapi usong jon ong ngatip pilawat yaka wala pidang syak sumar hapo hospital ru u kapten ri ong sya ka seri kadon usong jon ong kadon bat nga kabit ka biang haba kadon bat nga sangya no ban wat yaka
ngan pej mangayaka hadu bakut kakmen bakaladon bat ngamenta u kapten riu ong syak ngan yos ngeu ya kasur jongka tang si minit ru Henry labu no kakol haba u kapten riu lamud ban kol biang Henry la switch off no ya ka phone kita ki company 5 ki ong imat ka seri klaya syam bat usam lalajong ubani na South Korea kam kwa shu ban kren bat pi u kapten ri upang kam sem ba usu thu ba unsa du no yaka ha ka jing im jong u adin u kapten ri ulami biang ban pancing arab ban tip ya ka jaka usong jon hadin ulalej bat but ya uwayar papa ya ka boarding elektrik ulayai lembah ka klau bakinja hadin u kapten ri uyui ya kata kayeng badon laki bodyguard ki bala apa hara ha kata kayeng usong jon u kapten ri ulah tur persya sya kata kayeng bat ulah buri bahaya lade ha kaju kapor usong jon ulah pengkrek kijing di bat kijing bam ya kaseri usong jon ulah pendang ru ya kasati ha kaseri bakit sedang no ya kajing ijong ki nadu kata kajanmet u kapten ri ulah pelip ya ufius jong kalat bat kensan kalat kelalip no ha kayeng jong usong jon berkaseri usong jon uong kumno kalat kalip kensan jing sisa kam juja kajing lip laj hangne ulah khot ya ki bodyguard jong u ban nyara ban pej ya kalat haba ki bodyguard kilawan ban pej ya kalat la sya atak ha u kapten ri ulah tur syusyu syakmat bat ulah ya le ya kita ki bodyguard usong jon kendit usong jon usyam badai penban u kapten ri balawan hirtma ya kayeng jong u kaseri kelengo badai u kapten ri balaya le ya kita ki bodyguard usong jon kaseri haba kayu i ya u kapten ri kala susun e ya u kapten ri bat kelamud ban le syabadon mau u Henry lakhang ya uda usong jon uong ya kaseri tojit kawe hatu pikwa masadu no bat usha North Korea lane pendon bat nga lada pidon bat nga nganyo lain no bat pisha South Korea kaseri kajus ngam kamnang ban ai rayo u kaseri ka ong u kapten ri balaya rap yang nga ban lej alam sha South Korea de banga klemlej haka last minute wanom kren yang u kumta usong jon uong lada pile sha South Korea nakakti u kapten ri pinsa sya penyam kasiodan kala dep ong hanga lada u kapten ri udang yarap ya pi baro angut pensya pensitong da kajingiam u kapten ri usayap no mentahang ne kaseri kejau umat baka apot jing jenjar kan sawan tap yaka Henry kaseri kelawan sabodon u kapten ri kaseri ko ong piwan le ayu syane haba pidang de ban sya sumar hapo hospital u kapten ri ong wan no perkat yang ngawan hang ne ban wat ya pi nga abru ban pinwan pai no Henry piklam wan pai syu kaseri ko ong wan nom apsyu yang namar ngako ban le no chanong ba syol sya South Korea u kapten ri ong ngawan hang ne ban yathu ya pi bangladon kelenti papinyo le no syakari jong pi kaseri ko ong kaplan jong fi ka syufil man bangi persang usong jon ubala menyarap yang ngambenta Henry kaseri kamtip ba usong jon usu penbit yaka kaseri ko ong biang ngen register manga ba usong jon bang la long kum sikurim bangin nyolek no ada kabasok syakari lajong kabahaba pinam apsyu yang u kapten rida kajing susi ulalej paino bat ulai ino no ya kaseri da kajing pat kadonot bakam parla berklet ya u kapten ri adin usong jon uong ya kaseri torung no syapok kamra namar baka kret palat hangne kaseri ko ong da kajing pang kamensem kabahabangan yang no marwe hangne to kilej no tamapi kaseri klayam ketang marwe bat ka isen haba perkat ya u kapten ri bala ijaka bat makaru kampala berklet ya u ya kaba ulay yarap yaka bat kala perkat apo mesem
hapedeng kajing sistem ulawan manuat yaka bat hapedeng kajing kreat jong katelang ba unsa pang susu kensan ka seri kelanya daka kali usong John bat kelabe sabadan u Kapten Ri usong John ula pertaya ka seri ba umpoi perkat ba ka seri kan kelaya ka kular bat u haba ka seri kelambut ya kelenti jong u rengkat kajing jauh emat hadin ka syamba u Kapten Ri udang yat hap deng lenti ka seri ka ong ha u Kapten Ri yang nyarung no sapok kali pelak dup ya u Kapten Ri ha kata kapor u Kapten Ri ulay alam no ya ka seri ha ka we ka jaka ba om dan mano bantip yaki bat hadin kilap ba u Kapten Ri u kelaman paisu sa hospital lane sa kwartar ba usa u colgang ula penkrek ban kepun ya u Kapten Ri kasio dan kelapun ya usong John kakeli sapang u Kapten Ri usong John ong u Kapten Ri ula lej bat kaseri bat ngamla syu ban khang yaki ha ka we kasngi kasio dan kala lej atu ha u kpa u Kapten Ri ba u Kapten Ri ula lej bat kaseri hadin kata kapor u Kapten Ri haba ula kina batia u syam balabut pin internet ya kiding Christmas namar belajar ka Christmas mat ka ying ka kenja jar kensan ula resep ka pun asyam ba ka dei penban ka seri ka bala syara bor haki kunhun gang lapen bor ban kren ya ka seri ban ya tu ha u Kapten Ri ba kala lik pai lapen bor ban kren ya ka seri ban ya tu ha u Kapten Ri bat wan nom apsu ya ka labu no ka pun ulo ubadum ulawan tam yang sai sisen ya kajing im u Kapten Ri ujau emat yek wat yam was no si yek dalele ya pingam yang i jing jing ai